Kakasi Student Union East Denta Hills District Unit kapan ramjur ke jingle wahet shnong thang sky ubal ai sernot ye uwe ubar jala ubade ubi hari bat lapau ba ude kum unong shnong bapura jong shnong thang sky East Denta Hills District bat lingba kani ute ubar jala ubal tip kerteng kum Ayush Kumar ulai olat banit pule doktor nakabha jong ka jala Meghalaya loong baka senghi kamla ban padang ya kani kabalong kum ke jingkani ino ya kabha jong kitrai jala. Habakran Shakilat Pathai Khobor President jong KSU East Denta Hills District uba Streamly S Suchan ulong mo kani gajing yo sernot jong ute ubar jala ka penduk mensiam bat penduk jeng kermen ni ki samla jong ka jala ka jingle jong ki babun kum kini kirang ba shnong kalong kum bayu raj bat penbitare ka jaj benriau bat penduk jeng kermen ni ki khana pule badan hok ban yo ya ka bha kum ta ka seng ka penrem jure kani gajing syak kani ino ya ka bha jong ki trai muluk hadin ba kilayo ya gajing tip lang ba ka RTI hajing de badway samla peneu khar biheri ubar jala ubayo bandit pule da gabha jong gajala jongi katangi penpau ya jing kendit namar yau ne ubar jala layo sernot na gawe na gidor bar snong kabudon hapok katang irjan tia jongi gidor bar snong thang sky ni penpau ya jing siau kendit adu kata-kata namar ngimpoi berkat bau neu barjela bodang wan tang ha kini hindiat por cha gajela jongi ulayo ya kasernot bat lengba kan kasernot ulayo bandit pule ya ka kam pule doktor na gajela jongi na ka ba jongi trai muluk ni kum ka seng ngimla ban pediang ya kene namar kene galong cibenta kajing roj ya ka ba tungkam tungjam kalong cibenta kajing roj ya kabha jong gajala khamtam ki kun samla jong gajala ka jongi ni prem jur khamtam ya gador bar chnong kabala ai sernot ya oneu khar biheri ubadang wantang sipor bad haju upor pa jong ubatre he po dalmia simen bad uneu kena beri ulit pule hagawe ni school hangte hastar simen pada hadin nangta ula leit ban pule ya kelas 12 hapo Orissa kat ku jing tip ka bangi yo bat kene ka jing yo jong u pan pule na ka bha jong jela ha kalan pule doktor kalau ngaba kata hadu kata bat ka penduk jing kremen ya gi samla trai muluk jong jela jongi khamtam ya gi samla jong gajat beri jongi nagaliang jongi ni kentujur khamtam ya gi dorbar snong ki badon chakathan irjan hills borok we bakin long gi bahusiar nangne sekmat bat ngi maham juru ba kimde ban isu patar ya kisernot lane ya kita ki permanent resident certificate sa ki poi ki baci singi ki bawan kamai ki wan kejit ya kaspa ka peu jong ajela ka jongi